outside and change the mindset of farmers. KHASI Hills Autonomous District Council Hindin Kasngi kala pendan buram ya ukpa ka 6 schedule uba Reverend JJM Nichols Roy ha ke Lyngkhuh sngiap ka ban repusau. Habakran ha ka ni kasngi UCEM ka KHADC uba penyat sings em uloong ba ka jingpen klan ya ka District Council kan long ka jingsiu ke liang ka babhatam ya uni urang ba. Ulong ru ba u Reverend JJM Nichols Roy ulong ubreu balatray shitom ban penklan yaki Autonomous District Council. U sembut CEM uba PNCM uba bendo matau lanong kilayadan lang ha kani kasngi. Implementasi ketika sini berkerpang, nomor baru likely kita nak rekam jangka council yang kenduk lang ini. But next time ba Lyngkhuh ki kubur ki banmi nak kena kerja kenduk ke berkerpang ini. Ki faiba kin suku ia ka board ke ikhtiar jangka council ia ka bangidan ia ka executive committee iban ia ka legislative bangidan ia ka judiciary. Lembat ke pertai berok ke wei ki